ki khubor ka Bate TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Kevin Strong Laudanyang with 93. Chemistry again, Kevin Strong Laudanyang with 96. Biology, Kevin Strong Laudanyang with 90. Kevin Strong Laudanyang Ukena School wiyo banbat yaga kadan kebening kong haga result secondary school living certificate house nam arjar paway sahaga nega kenti ke mentau layo rungbyang sahaga top 10 jaga result higher secondary school living certificate haga science stream ya kamala penmena daga Meghalaya Board of School Education haga pratri ujamang arajar pausau. Hakaji keren bu nong lom kubo jaga Bate TV ubakmi eka East and West Khasi Hills District ustamla Kevin ulaya thu ba Maria dak puli ka class 10 ula beteng ngejing puli St Anthony's College Long haka science stream Day namar kajing ban jaga jingpang umban se belit no Shamairang ban beteng eka class 12 Hamairang Presbyterian Science College ban kajing beteng jaga ustamla Kevin Strong eka jing puli haka deka college kelapun longru eka Mairang Presbyterian Science College Mairang ban thau eka record bading kongdo baka college kan yo rong haka top 10 haka result HSSLC. Usamla Kevin Strong beliau distinction habro ke subject but yo khor saus pa san pu saumak beliau thoru bo pandang bonong shanu un betengi ke jing pule namar bo un hap nya kran shwa ba ki bahinga sam bar kumu samla bo wan dak long ye ke bedok bekerdo umnu ben pen pau ye ke bo angnut yo ba ki bahinga sam ke melam krishania u Waning kong ka college ki sngo kom ka college ki depan pau ki sngo ngo yo oblay. Mo kadika buram jong ka presbytery mairang baro ka way. Ba ublay umshim na ino engi ba hakani ka kenti ba minta ngiyo ban rong hakani ka top 10 position jong ka HSLC examination result arpo sound tikani ka abstract jong ka high secondary result minta usnem na ka college number of students appeared 116 number of student pass 94 with a pass percentage of 81.3%. And we have among all the candidates that appear, we have in the first division 20 of them, in the second division 66, and in the third division we have 8 of them. And we have a distinction number of students who are getting distinctions in mathematics. There are about 11 of them. Then in MIL Khasi 7, alternative English 1, biology 3, chemistry 2, English 1, and physics 1. Highest marks secured by students in different subjects. We have mathematics, Mi Banting Shine Kalmo Long with 94 and Laurigun Linggo with 94. We have physics, Kevin Strong Laudanyang with 93. Chemistry again, Kevin Strong Laudanyang with 96. Biology, Kevin Strong Laudanyang with 90. English, Kevin Strong Laudanyang with 83. Alternative English, Kevin Strong Laudanyang with 87. And Khasi Ribandala Khardosau with 86. So, kata college I could play lang ya baro ki kena ki ba ya baro kini ki kena dai pu samot ki kena ki ba pas ya kani ka HSLC examination ringkat ru bat ka ni I could play kirpang nak benta I Kevin wa inang la ban ki usuprang ha ki jing puli ki jong I baro but kumjur ru tu ki kena ki bam shim la pas ha kani ka exam kim dei ban do men sien hinrei ki dei ban trai shi tom khnang ba kiru kin yo ban khe yu so jong ka jing job ha ka wei pat ka snem kadi ka jingkur khu bangan yo ban puli hakani school te nakmata jung phi ki class 12 ba yale mta te ngai men CMP ba hoi ni dei na bangde mo na Shillong na sorba andre trestom 3 minute penokam hok ekapor wan ong ba phi dei na snong phimyo jing kai ba pha andre tutep ba phio ka quality ka babas pa ka jing hikai na barba ngasngoba nakaliang jong kinong hikai ba na school kila lelot kat ba kila te kasyong sapi penakam hok ikapor ba wadu jingkerman 3 minute 3 topet te pinsapoy sa katong kani kalong kasngi kaba kamen ka dai engi kum ka college namar layo ya ka result but hakani ka result mamuta hot ban la kapor ni yo ka result ka babha rei kani kasin ka menungkong
kaba school jungi higher secondary section kala long krayo haki first 10 position kata kabut nak iba job bar ko candidate iba sipo ide nak higher secondary section jungi berita ide ikeben laurnya ikan dia nama tahu Kevin nang presitom ka ulay nang kan kuya pi ban ngay kane kasin kemenang kong ba nang ni sa kaman kejing job jeng pi ke ekstremen kamlong syo ke basa din syo kan wan sa kaman te nga ay kublay ru ikpa ikeben ibadon bat ngi kani kapor ibla kersan itu di baro ba ukeben ulas citom hakan eksnem labuan benai ulah haban le operation henry kita kim sumdon kano pada kaban long kajing dolar ya ulah penon kam ya kapor kar kom badai ban ulah tresitom ba lo yo ay kajing job bat kajing job ukeben ngas ha kajing pet jonga hi kom principal kalong ba uni kadai kajing start ka jo uhi nomor simlek ban sim tuition kata kadai gawe Ki bar khot ki ba umla suto wan si kino hikai kirap eu de jing pas bah jung u kadai khandai persen kadi trestom jong bat ka ka bagi no hikai ki le ki long ki ai men sim ki ai jing ram di kadai kalong karukom ke bahang ni college ni don ngim jukwa bagi khana jungi kin le tuition ikwa bagi khana jungi kin pas bahala ka jong ka jing tres tom jong ki bat dari don kano ka jing don kam ha kano ka por kinoi ka jungi kilong ki bakloi banyaram te ka jing ai kublai kinoi kai baro nado ki vice principal kinoi kai ki lam assistant ki bela penbiang na dong sedong sa ko ba ko man ong hang ni i gumapi i ni ki khna jungi ki bon kam bar system nomor ka ai baro khot ka ba prescribe hak syllabus ni pendap omtang ni ke teori andrai ke praktikal kada kalong nomor hak ni ke college ke jongi ni kwa ban hikai gini ikna bar kho ba police science ni kenya ki bagi dei scientist ke bagi ong ta ki young scientist ban ni scam ba leba ke training joki ka bagi yo ni ke college kada hadu ke higher secondary kinla ban kersan jalan jong kejing im kila ban im ni ladi kum kinong song snong ki balar kam kibam kami lenti ke jigarap jong kiwe andre iban yang hala ke jong kejat hakano ba benda ka bagi gidon kum ke experience bang lesem ni bagi kena ki pas ni kita lek ya kano professional line kena keli kim judon bagi ong ba ngim ju sung tho ni sitom bar kat bagi sim ni kano professional line ke bagi gijet kilong ki job kadau kalong ba ila ayaki ya ka foundation ka ba biang hang ni ila hikai ki hakata kom badai ban hikai ka science bat kata kadai gawe ka ba ngi hikai hang ni kalong ngim hikai bagi kena ken pulil ndet hikai ki ban sungso ka bagi ong menta ka bagi ong ki conceptual teaching kata kan ba kadau kalong ba simpori bat ni community ba kini ki kena ki badan mudah kini ke kelas 12 ke badan mudah ai men sim ki na ketu ki ba kom kila ban job kham sakmat ban yo kebin ru la da ke tristom dan mano bala ban khang ya pi ban job dei ba pi hi ba bu jing te kata kalong kendiat katu kan ni ti sai sien ai ku ya baro kini ki kena badan kini ke po ba yang lain hang ni kan mau kasem sene menyeng lain nampak result jong pi yok ngim yok yang lain nan sem senam te nga ai ku blai chi bon ai kebin hot mendai bengim yo hak sistem ke belada bro idon duna sao san max menyo kita ki por hadu armut na de menyo fasten mendai kata kalmut bohong ikpau kebin kadek bana penyat na sidrong ni pedang ya kata mendai ingin scam balada tristom kombat tristom kebin
Uni ulong nuksai pi bar kot. Apa yang gaji sitom? Apa yang gaji Treaston? Baru yo man job jing job kemudian burom om tangi lah dia jaga yeng Andre jaga kolaci bar ko bay. Kong ni shop nga ko ban ai ngo ya ublay nang bu nang thao bala bitin linti yang bala penpoi biang yang ha kene keles jong ke top 10 jong science stream te kumba pitip masindap ya ka kelas 10 lalai no Shillong St. Anthony's High Secondary School te mentang adon hani te ka pelong yang bangan wan no na Shillong seni susnong jong ke ba aku tu kapor ngam da don ha kebat koi kebakia te ka puli puthi jangaru kam dayai pa ngam dala ban ailot kumbang ka ba ya kata ka potential ajam te katahi nakwa ban lep hang nakwa ban ailot nomor ba dalayo ek result nam kwa ban regret ku baki ang hakitin parang te katahi te nomor bangam don pa kambat ka bakoi kebakia te bangan teng biang sa Shillong ru ngai samjing te ngawan nak sesnong hayeng lojong ba kam biang kejing smar ba dan lang ba mai pa ki hayeng sa Haka kelas 10 P1 haka keran ke bah kledu haka top 10 badminton haka kelas 12 P1 haka nomor ke bah super ke ke bah pi don ban ong halor kene ngate hajing smol lojong ngahun bait namar ba ngalale kat ba ngala ailot te ya kini te kade kasandur jong lay briu la bele kat ba bele re la da uble umon te nimla bele te uble badan bor bat uhe la ibet yang abangan boy akan dikelis te uhi ba penyat ya baro te tang katahi ngas ngo kemen bangala boy bat ngam dan jing snow diaw namar ba ban boy akelis kamde ka basuk te kajing penyat lenti jong play ngajrong ka ban boy yang kani te kaburam kanam kan leidut seu ngi kan ma hok por ba pi kon ne kelas 10 ha bangi o mene kren ba pi ngi su tho ba pi wan ne kalo yeng ka ba kam duna ha ka jing yo jing kot bat kombai thu ime jong pi balong bi ha ban tri ban pandap ban biang hatu kan ni ka jing kerdo hing sam ka kala ne man khang lat pi ban poi ha kan ni ka banta kat kini ka kata ka jinglong ka jingman hing sam kadehi ka dien pun kiang nam ta janga namar ba kidon hi jing hangdi hantai sindre ban ong bakan khanglat bet yanga bangamla ban poi se kamde mo kita namar ba naying ru kilong kikirsan ba yanga te tangkatai nga sungu ban naying ki lelut kat ba kila te taka jingrap jong naying ngala poi hani te hoit kata ka jingduk ka don himo ka jing penkyang de bo ong ba kam don kidon ki jing wa andre ngadon ya ka hing sam ka bakarsan te ki nong hikaya school ru kilong kum ki bahiyang ki arab baik te nasnoba kiding penkyang kibun re kinong karsan ru kibun menta pe dei pila dap ya ke kelas ram ke ke jing thmu jong pi nang ni sikma ta te ikata te nghaban ya kran sha hayeng hasam nomor ba maki ki dei kinong karsan janga te bangan shu ong bang kwa kendi katai ru kam dei ka basuk nomor bang hap perkat tu ni yang kila ni em karsan nga te kat bang apoi kat ba penyat play ngakun baik te na haban ya kran sha bat hayeng si ai bakan dei nomor ba nadu nang kena ang hidon ha kayeng ka ba duk na bang kata te kam dei ka basuk yang abangan shu don bangkan long kum kiwe kena ong ko balong kata nomor ba bang long katang hap ban perkhat sa tu ne ying kila ne em teng hap ban perkhat sa te bangan su ong klumaru ngam kwa namar ba ladang ong klumar ne ying te kikloi ban kersan hendrei ngam kwa than ba kan long ka jingkya nap ta jaki te ban ong ba ngadon betang ko wei ka jingkwa bangalong uta te ngam don hendrei e ka bamta ka thom janga kolong ba kat ba ai hanga ngan pendong kam hok bat ngan prestom 3 minit ba nomor kathong janga kolong ba hadin habuat mangala ban yarap lang kuai kumba menta pun ba ki bayarap yang te entala heru makwa iban yarap lang ki te kat ba ai yang kat ba ki ong nayin te ngan yait bet ngan prestom ngan aidut ngan smudiau halor ke jing job labat ong ke win ke jing job jong pi
Nambah babun ngiyo ba kibala pas bah ha ke kelas 10 bun sin ki ja kerteng ha ke kelas 2 bat chajrong ter re ngiyo phi ba phi don kerteng ha ke top 10 ha berarti ki exam bal pelong de kabut ke ba phi don ban pen sngiu halor kenika jing job jong phi ke ba phi kwa ban pen pau manu badi no kersan ha kmadu jong phi mat ke ba phi don ban ong halor kenika jing job jong phi te kumba ong ma phi ba kelas 10 kidon ki bayo te kelas 12 ni mi shu te na ya kata ko we ngam ong ba kade kajing ba kelas junu hendre kumba kat nang kiu kajing pule kata kanang te ngadon ki porlok ki badai topa na kelas 10 te ngate ba kelas 12 kidon ba klem yo te nganum keren banyak ki ba kumdi kumtai hendre ngate ba makiru kila trash tom kila le doyap te kade kumbang ong kade kajing punya jong uban ajrong ya ban susania behu te lada umon ma ute un ai lada umon ma ute ai te ya ki kitu ki ba boy shu hakan di ka kelas 12 isu ba nai tu jingkerman te ngate ba kajing expectation but ka comparison kumbaki on tin parang kabuan phanam ta juki nasutu kadon kajing khia terpan juki tre nasukwa ban ong ki ba wadu jingkerman phila le kat ba phila IT lot te andre kaktin ba khadu pat kade jong ba nazram te ni brio mi na ban le te sukwa ban ong ki ba tungin hun bait but gin nai phai sedien ringin ya sikmat te kinong kersan jonga te kibuan namla shu benyo kerteng nasnoba ha kajing im jonga kidon tang daki nong kersan sudah nasutu ba kamde ka basuk yang banganya sikmat andre kita kinong kersan nga pat kibuan nadu na yeng nadu na school te ki parlo kidon ru kibrio ke ba kersan nga te ki bayarap nga ibarit ibahe te saban ong kani kamde kajing job jong ngamaroi hendre kade nagumta kajing job jong ki baro namar baklam ki dalele ngampoi man kani te ngakaban ai play kino kesan namar kibuan ngakaban nyu kertang te namta jong pi baro play sibun pi kesan nga te mabru la ngakram la ban pen pois ta sakmat hendre tutepat bang ngala lekat bangala ban ngala IT lut te kerban ba ngala ban pen keman ni piki kesan